Tadi gitu ki priu ki bakam ya be ya ini ki kwa banyo ayo tangka tu pot ban bu po ban khana ru da sena sotitan ki kwa ta banyo ru teng da ki syat do khawarham ayo skim pat caka banyo ki patu yung mga di banyo kayim tungi di banyo ki kun jonga ga di banyo karu kom tre ya po me klaya ga long ba suki ba pet Sekiu ki state ki bayo ikini ki skim ko kini ila da poi hayeng apo me klaya ini patu penyang tang tu korum mo badan pelang penyang yu tu turu ngatrai hadu banda poi ko tupai odap sarang ko ngang chuang ba kitre ya kan ukur la ba nomor example tang la da no riu mau la unwan utau riu VIP be dari VIP unwan unle cakta kata ngatrai kin pen repair wood da ka bakin penlut saulak sanlak kin pen repair tang na kamtaba kalong katus ni andra nam tu kasuya kali ngbasan sini chosni tu kasurok along haru ko sa chisin pat perlok ngapedang som bhai phi chakani channel ka jonga de hagani ka por ngakwa ban discuss biang bat kawai ka topik kabalong Sapang ka jingyo jingarap jong ka sarkar Meghalaya jongi na ka central government hadu kat no kror hadu kat no ke kita ki jingyo jingarap namar ha kawai ka video ka baladap nala batai Sapang kita ki scheme te lese gitu gide tangki benta ki ba khindiat ndai ki bon bagi benta ki ba niyo ki jingarap te gitaru ngin ngepej lese ngin nagaliang jonga kat bangala hi nganang la ban penmi pat haki wegi video te kumbang ui hagane ka ngin ya keren bai tang ya kane ka jingyo jingarap jong ka state jongi ka Meghalaya state jongi naka central government lingba ka finance commission tika state jongi hi hadu menta hauni usnem kayo lakumno kumno kabadai bai tang arpun riu arpun nyau lingba ka budget ka ba chief minister jongi ulai kalong hadu ka kumba laipuar hajar crore tam ya kata laipuar hajar crore tam ulai ka budget haka jinglong ka session jong ka assembly ka kata ka dorbar mang tingka te bangi pen ngilap misem ba na kaliang jong ka jingyo funding lani kata ka jingyarap jong ka state jongi na ka central government kalong hadu kumba arpuway klor ai te hapadang kita kadon ka kata ka mo ka tax devotion te kumba khandai hajar rispa life way klor kata ka dei tangka tax devotion ai kata tax devotion ngan sabatai phi te kumba khatway hajar sanspa khandai kror ladangi khenya kata kadei ka garan ka ba ka state jongi kayo naka central government te katno ka revenue naka state kayo namar katkum ka jinglong jong ka state ka jongi ka funding ka ba lada phi wat lada phi le research ka ne phinlap ba ka state jongi hi nyau phau hadu phra 4% ya ka jingdon kam ka shania ha ka central government ka batam nangta kila bandai ki revenue kila bandai ki jingyo lingba ka state ban penon kam hagino gino gi benta te ka state jongi kumba ngitip hi ka dei ka state ka bang imdan kita ki jingmi imdan kita ki resources dan kita ki revenue ban penmi ishania tali be jaka central government kumba ngalabatai ha tu ka video ka baladat te katkum ka budget bala persen da chief minister ka balong hadu life ar klor tam te ka banuna na kata kala banlong ba kumba shipau hajar klor let's say kala bandai naga revenue naga state government sakawai pat ka ba ngisem ngilap baga state jongi kadan gajing saram ha usnem ar hajar arpu ar hadu arpulai ka sadam hadu khat saw hajar klor tam ya kata ngila ban ui lingba ka CAG report kabangi tip kum controller and audit report of India ya kita ngila ban tib ban ngila ban iru ilma gijing comments bergijing ya keren ki babon lingba ki sengs ki NGO program ki bala tip ya kane kila ada batai kane kila wat ya kane kila kli ya kane to ya kata ngitip ba kasaram khatsaw hajar klor te mentang tip ka sarkar kala siu ne em ya kata kelas le komno ya kata tip batip ya kata udai tanggu
babat ya ka finance jongka state kani ka khatsa hajar keluar kawan balai ka sa ram kumni namar balai ka state jongi lati bakal kadi ka state ka badu ka bahap shania abe je ki ha kiwei tela ban long kadi ka pisa ka bagi shimram nang no laban shimram na kinu ki financial institute dan ela ban dei ka bagi shim advance na ka central government kum kita ki baro kidon ti kawan ka jing saram tile se la ka state jongi kam kwa ban clear ya kani kanang ya kidram kanang ya syaram kat bawan gi jingerap ki development gi bade ban wan hapok ka state jaka ban yo ka development sekipat ba kan hap siu ya karam to la ka siu ka biang la kam siu kanang saram kanang ya saram ngi ki pat ba ya ka ega bang ini ban yo ya kata ka jing mentoy baka sarkar India ling baki skim per ka sanction ya ka pisa ngi ngi namla ban yo kita namar ka sarkar kan ya le ban siuram ban pendap ya kita ki ram ki basa ha ka sarkar sagawai kalong ba ka jingdu nong ya ki patba hagi sinong ki thaw mo ka jingdu nong ngiui ki development kita ki scheme ki paper ladang iwat ladang i page ngila ban yui lada phiwat hangno by simple phila ban page phila ban yui kita balik kim tre kam bha po ki sinong nong kandong lada sim contract ya kanu kakam ki bill ki sa ki snem ka jing tre kam long ka baha ki surok sa kinong kandong ki jot ya kani da pentrei ru su pentrei tang ba karukom trei kala ban ne tang sitayo bat artayo ndeki surok kilinti king jot no la ban mo example tang lada u no brio mo la unwan utau riu BIP very BIP unwan unle chakata ka ngatrai kin pen repair wood da ka bakin penlut saulak sanlak kin pen repair tang na kamtaba kan long hatu kasngi an radep nang to tak suyat ki kali gumba sansngi chiposngi katu ka surok la long hakatu korkom tikum kini ki jing tray nganga chukorpat ba kumki shinong ki society ki rangba shinong ki deban pej la da tu kontrak ubashim to kam la da open tray ba kamot deban le da ka bating e namar sinong kendong la da kimetray lang nagaliang jong ka shinong nagaliang jong ki sardar shinong ki rangba shinong ki seng bhalang ki badon hakitu ki area ki me pej kumi kini jaj banta te kamot kitu ginong tray kila ban tray tangdap ban yo ka bil ka barit ke jing tray ru kin tray ha kata korkom tang ban ne san sngi nriusngi ondalawan uslap ka surok kala kho la da player te kum kita ki brokhoj ki dei ba dei ban ya tray lang la da don kino ki development kamtam kini ki surok ki balaj no na kini ki scheme ki pa pentray kam da ka central kini ki scheme ki ba penon kam kum kitu ki surok saki shnong saki yu kum kitu ki penon kam limba ka state government ya ka turungan sa batay ka way ka video te nomar ngan batay ka ni ka video kan sa jorong ba te kum kitu ki jing tray na ki sanction ya ka pisa katno ki yo ki kontrak mono badai ban yo ya ka taru aka kontensi badai don jinga dai badu MLA kila ban yo kita te kum no kin pentray kila dap khain lupa katno de ban yo nong bat katno ha kanu korkom de ban pentray tiginong tray takin kwa pan yu su ong no ma kumbangi ndala nyuli usnyu ngin su airong tang kanne tang artayo lai tayo dang ile chikinu ki chaka dang isamla henre ndala dei ka porpan la kut utapat la long kaju te kalong hakata rukom kajik pentrai ki surok mata shubu wan u prime minister u mud ban le chata ki khore ban ya airong ban ya police ki bani airong di kenro ban penbha kamut tang sipor dala adep nang topat lalong kaju tika kamin jong kani ka video kung mga patay mene ngamut ban patay mo ya ka tax deduction ka jingyo jong ka sarkar jongi kalong kumba arphuai klor tam naka central government tena kata ka arphuai klor kadan hangne artali arbanta kata kadan kawai kata ka tax deduction kata ka tax devotion kadai ka share lingba kane ka tax kaba ka namar naka state government jungiru ka hapha ya ka tax ya ka central government ti ka to ka khandai hajar ndruspa klor ai ka to ka tax te kiyo te ka state government ya ka to ka laban kam hangno kala ban penon kam laj loj
laban ai kasong ka jing start jongka ti kata ka khatwai kulor tam kata ka dei ka bagyo na ka jing arab jongka central government ka bagi ongkum kata ka grant in age ban yo yakini ban mano ba decide mo ban yo ka state jongi ka yo itagi grant ban decide ya kata ka dei ka finance commission karno de ban yo karno ka dei ban poisa ka state ko jongi ki e kita baru khaj kata la decide ka finance commission ka finance commission hi ka recommend ba mo ban siu ki tulap jong ki nong tre sarkar baro laban long nadu ki nogi badai hi po ka state government ki badai banyo tulap naka state government ti ki infrastructure kino ki jingdon kam mo ki kita ki infrastructure ki tiar gitar ki hangno ki jingdon kam ban yu kita sebab kawai ru ladadon ki kenja mo kum ki loan ban siu kataru nakaliang jong ka finance commission ka decide ya kata ka ai ka penbu ka penbiang hi ya kataru ka finance commission gala le ya kani ka penrung ka tax devolution na ka benta ba ka state kala ban le ya kita kata ka khandai 1000 crore tam ti mentang ngene poi sakani ka grant in age ka don hakani ka benta ka grant in age ka dei sarkar kala ban kam kum kita ki scheme mo kita ki rural job kum kita ki MGNREGA kita ki scheme ki ba ngila ban ong ya ki kum kita ki scheme shispa hisngi kadai ban kam kita ban sina ban repair ki surok kata ka PMGSY ban repair ki surok kemut ki surok nong kendong kum hagi snong jong phil se fidan ki surok ki ba la sniu ki bla don kam ban repair kadai nak benta kata scheme ka penbu ka finance commission hi ka penbu na benta kita te kadon sakata ka national health mission na kataru ba kumba labatai ba kata ka ayushman bharat lene kata ka MHIS Meghalaya health insurance scheme ka badai po ka state ka jongi te ka panon kamling ba kata ka pisa kam dai ba ka sei ka sarkar jongi ka Meghalaya jongi hinrai ka dai ka bawan na ka central government ka wan kan ka pisa te ka state jongi khandai 4% ka panon kam ya kan ni but 4% pat ka sei na ka plalo de ban panon kam hang ni te ka le kata kurkom kata ka layat na du menswa te kadai kata kurkom te kidon segini ki school kum kitu ki SSA ma mentak la dai ka samagra shiksha abhiyan kum kitaru nomor gini ki bayo tulap ki batrai kum kita ki nohikai SSA kim dai bayo tulap nak state government ka siu tulap yaki pindong ba ka state government kan siu tulap yaki tang yaki badai ban siu kamla ban siu tulap bun kidan ki jing yaki ki nohikai kum no bala ban siu te ya kan ni ru kawan naka central government ni ka budget sin ba ka budget na kala budget kata te kita ki penerkam akan ni te kemba ni ong mau taka jal jivan mission kadai ka jing penbiang ya ka umbam umdi hagi sinong ki thau ban pen poi hadu hayeng karukom tre ya po Meghalaya ka long ka pasuki ba pej security ki state ki bayo ikini ki scheme ko kini la da poi hayeng hapo Meghalaya ini patung penyeng tang utu kor mo badan plau ki penyeng yu tu turu ngatrai hadu banda poi ko utupai lodap sarang tengam tip ke ka rukom pentrekam hakano ko rukom si kile kini ki badai ki PHE minister haka ke jingmut kilakwa kitre hakano ko rukom ngang suang ba kitre hakano ko rukom ki kwa tang pan thep no ka pisa chapla la de ban perkhat la danga yap la sai ki khun jonga ken yo kata klur nenam tip su ya kata ne kin yo nam banga ba riuspa hindi kim yu iu dug usuk yu red uria ada dei ki brio ki batrei hi ka kam nakam ta ka jing bha jong paj ba panan kam ya ka scheme bale phin bam phin le chano kan phin kit ya kata ka glory kata ka yu ngam chitu iwe khna baret ma u dharmendra u aktor beruspa ba dek spa ke 1000 kulur udon kade tangga jing tresitom ti onda uyapat bale unkit lang saya katuka kulur tu kan lak keputit unkit lang sa jaka onda layap kaman tosu lada phile bha phitrai bha na kabanta uret uria na thrai bona jorong ru ai phi khndiat ladam dei ban poi sudu sabneng ru na thrai suya ula suya kublai kiti to nang saperkhat thrai la bandan phi kum kata bandong ban su
tep haplalade tep hakpo omnyam ban su pendu ban su bam klop no ya kapisa jong pajba kata kalong ka ai ka ba ngi kum ki pajba ngimla hi ban perkhat mo kastit jongi bele ka yo ta ki gran na ka central government omdei ba ka IA ka kataru omdei ba ka IA ka central government ya ka ri jongi wala ka duk wala ka yu omdei ba ka IA ngan ai ka Meghalaya ngan ai ka Tripura ngan ai ka Assam ba ka duk namar nadu ki por unswa pala frame me ka constitution jong kari India katkum ka artikel aspa nyu phau bracket 1 ba kino ki tribal area ki de ban yo ta jingerap namar ki tribal area ki de ki jaka ki ba duna ki la banong no hakilang baro ngimla ban ya de bat ki wei ki jaka ki ba yo ya ka jingyo ka ba biang ki jaka ki ba biang ngingilong ki jaka ki balong haki jaka lum nadong syadong syam jinge nadu ki surok nadu ki lenti ki singking ki lenti ya chane shatai ban pen ki ka development kamod kalong babae ti ka constitution ka ai ka ne ka hok yangi ka lingba ka ne ka artikel arspa nyo phau bracket 1 bakum kita ki tribal area hi ki brio ki badan na ki tribal area kin yo ka jingman toy lingba ta naka central government te bangi pej ki gisngi mentapat sim kabu kita ki politician kino ki brio ki badan haki politician ki sim kabu kita ki skim ki badai ban poi saki pajba ka badai hok ki pajba mo ka badai hok uduk usuk badai ban yo ya kata kila ya bai teng ki brio ki babiang ki ba dalet jing da gilet chono ru ki kersa adhara dami ka kerteng yo skim pat ki yo da penrung asionong hatau bandong ba kawan ka skim kata tadi gitu ki brio ki ba kham ya be ya ini tiki kwa banyo da yo tangka tu pot banbu po pankhana ru da sina saptitang ki kwa ta banyo ru nomor balai ki brio ki be hi ya ini kidon kita brio po Meghalaya jongi hapo ri khasi jongi ki be sbai kum ong mo kum taki judas kum kita kidon ki ba ki biang not te teng da ki shet do khawarham da yo skim pat jaka banyo ki baduk ki hong manga de banyo ka jing jongi de banyo ki khun jonga ga de banyo tekum kita ru kidon teng by pressure ban yu nomor balai nga de nong kersan jong uno political tekum kita ki baduk pat se egin le ki baduk kin hapra dong mo khiu kin hapra tang khap tre min sngi khap yu banyak keren ban kita banyak keren ban ya le da kum no mlong nomor iki baduk iki barit tong le ta na thrai wat kinong penya ru gem sngap kham sngap ba itu ibai kham yu kan badang yet khat kum manga ba kham ba kersa dara dale jingaseng ne dale seki yatho deng sok khoila kum kitu gi oskim menta kamdai ka banga ngasukren renga nga experience banga i dale jong ikmat te perlok kani ka video jonga kala ban jerong ya kani ka pat ka bangan kitang pun ki ek bang mod ban batai tang ba kan jerong kai phi kinong petro phinlong buring dengan penkut hangni ngan sapeteng pat ya kani hakawai pat ka kapat mo to khoble sibun khoble sia jarngo ya phi kinong pet baro